Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakabenta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Phla ru ban apply da ka education loan. Ki Ngut ki Shah kata Uraj Kushwaha, u Vishal Chauhan, u Akash Rajput, bat u Anan Kurm. Kimla ban buri Shuh ya ke bakilale ya Uraja Raghuvanshi hakathan sora. Kini ki Ngut kila tip lupa bakilangat hashrim bad kin amla sai kho Shuh eladi. Kumta tang mare Shah hi Khlem Pynslem Shuh kila Phla ki pulen ba ke Sonam Raghuvanshi ka bathaw ya ki plan kumnu ban penyap ya Uraja. Katkum kitlong khubor layat hu baka Sonam kadon jingday sop-sop baduraj Kushwaha Andrei ki bahiyang asam jongka ki penbek baka niatho baduraja kam nut ban kentany bat kam nut ban niatho hong baka don jingday baduraj namar ba uraj uday wawan naka long ying long sam ka badok bat katip ba haki bahiyang jongka kin ang pediang setia bat kin kwa ben baka nisyong baduraja namar ba uday brio ubabet babiang bat ubarius pa Andrei kadon bat dakawe ka jingmon kumnu ban penkut ya ka jingday jongka baduraja kata da kabayalam yu Shah Meghalaya bahkan suk ban penyap namar ba kijaka kilong klau bat long kenja Shuh itlong kubor let hu ba shwa ban wan honeymoon Shah Meghalaya ka Sonam kala thiet bat penbiang hi nalde ya ki tiket na ka banta jongka baduraja ya ka ba raja ru dan jing TPA ba kala dep thiet tiket handrei namar ba kwa ban pensosi ya ka ushu ko ngo bet kat ka ba ka ong kidan kila pathai kubor ki blayo jing tem ba ka Sonam kala sei pisa khandai lak tengka na ka account jo uraja ulaling ngo ya kini kajing le jongka handrei usngap baik bat Khlem ya thui halaki kimi ki pa shaphang kani kajing sei pisa jongka hausi kata ka pisa ka bakasei ka pulut na ka benta ka let kawan jongka kunhun jongka ka bala penyap ya uraja layo jing tebru ba kila penyap ya uraja haka arpulai tere ujemang araja pesan bat hakini keju kesengi kila pet no bak na Shillong ban let samit Guwahati bat hadin kata kila mi dagarel bat kiya la ka jongka lenti ya ka baka Sonam kala let Bihar bat ki perlok jongka pat kila kiwe pat kijaka Day on dala Shah shwa ki laingot baka Sonam kami nakajakari jongka banwan pendam syakipulin. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.